Hello paralok, pdiang sngewbha biang phi sha YouTube channel jong nga. Te mynta ka sngi ngin ïa leit peit kai shatei sha Laitluam. Te ka jingbuh jong ngi ka long ka sngew ba biang eh, ngi la ïa leit mynta ryngkat bad ki paralok, ngi don riew ngut ha kane ka kali, ngi ïa mih nangne na shnong ba kyrteng shnong Mynsngat ba harum ka shnong Nartiang, West Jaintia Hills. Te mynta pat ngi dang don beit ha lynti, ngi dang don hangne sha shnong. Te sngewbha ïa peit ïa kine ki video haduh ba kut khnang ba phin i. Nga ngeit ka jingitynnad shatei lei kumba nga la ju i ha ki video ki jong ki para Khasi, ngi itynnad bha, ta ka daw nga ruh ngam pat ju ïoh leit mo. Namar ha ka jingduk te ngam ju ïoh pynbha ban poi, hynrei tang mynta ruh da ka jingïakynshew, jingïarap lem ki paralok ban ïoh leit lang khnang ban dap ka bai kali. Te paralok sngewbha da ïa subscribe ruh ïa kane ka YouTube channel jong nga. Te wat nym skip hi ruh ïa ka video, ïa peit haduh ba kut mo paralok. Te mynta katba ngi dang don ha kane video, ngi dang shu leit ïa ka shnong Mynsngat, ngi shu jam sha ka shnong Nartiang. Te hooid hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi nga shu bun ki video ba nga skip mo, namar ba nga upload kumto mo, da ring beit baroh shi lynter ruh kam dap re ka video. Te ta ka daw ngam, ka slem palat te ka video. Ta ka daw nga shu kot noh, ngan shu ring na tang hateng hateng tang ki main ki main shnong. Te kumba phi i mynta pat nga la poi hangne Ummulong. Te ngi dang ïaid artat dang bad ka kali. Te kam da clear bha re video namar dei ruh artat ba nga shong ha ka seat dien. Te ym lei lei nga shu ring beit na jingkhang ïit, tang na jingkhang ïit dien hi nga sei la ka kti shabar ba ring ïa kane ka video. Te ym ïoh bha re da ba clear. Ym lei lei, ynda la poi shatei pat ngan pyrshang katba lah ban ring ïa ka video na bynta jong phi. Ngan pyrshang beit mo. Da ka long kumno kumno, hooid da ka drone ruh ngam ïoh re, hynrei tang da ine i phone ba rit beit katba nga ïoh ei. Te mynta peit hangne ngi la don shane sha highway Shillong. Shuwa ban poi na kine ki sohra, shuwa ban poi ki sohrakham, ym dei sohra. Shuwa ban poi kine ki sohrakham, mo, peit ka kali ka la kloi bha te nga ruh ka kti nga ba nga khan ka long kumta mo, ka khynñiuh hi surok te nga ruh ka khynñiuh ngam nang bat bha re. Ym lei lei ïa kata ruh. Te ïa peit bad nga haduh ba kut. Katba ngi dang ïaid lynti ruh nga dang ring hateng hateng kumba nga ong, ngan ban pyni ïa phi. Te ka jingjngai ka long naduh na shnong nga dei 69 kilometer. Te mut kumta la jngai hi namar ngi leit da Alto 800, tharai Alto 800 kumta 18, 19 kilometer per liter ka leit. Te la long beit, ka la poi beit tharai 3 liter ei ei ban ïaid ne 4 liter namar ka ai beit normal long 1 liter kata kaba 18 ne 19 kilometer. Te ngi ïa leit pat da ka load kumne tharai kin shu cover ei 4 liter mo, ba leit 4 liter ka wan. Te ïa peit bad nga mynta pat kumba phi la i hangne video nga la poi shane sha shnong Smit. Te la jan poi syndon hi. Namar nga ki video ba nga ïaid shatei te nga skip noh mo. Te kumba phi la i surok ruh la rit, te ka surok ruh dei ba la kham rim. Te ha tip nga ïohi ha ka jingbun kali nangne te ngam tip re. Tharai ïa don ka block kumno kumno shatei ruh. Nga tip hi ka block te ka don hi namar la ju ïathuh teng hi paralok. Te ngi dang leit artat beit nangne, te tang shiphang hi la poi. Te to ngan skip shuwa ka video hangne, bad da la poi ngan ïathuh ïa phi. Te paralok ka jaka ngi la poi, tang ba peit ka jingtheng kali ngam tip kane man ka sngi ne kumno. Tharai kumne man ka sngi tang ba mynta ruh jingtheng kali. Ka jaka ban peit te dei te showroom, ap ngan leit mynta hi. Wat leit re, da leit shaphang ngan record ban pyni phi, kane dei shnong Laitluam, peit naduh nangne ruh dang ïohi beit ki lyoh. Te ka por mynta la sngi bha, i ma la 10, 11 baje shane ngam tip re. Ap ngan peit ka por tok. Ka por long 11:52, la poi 12 baje ruh lyoh dang neh beit. Te kane jingtheng kali ba i ma tang jaka parking ruh ym da ïoh bha re. Te Paralok sa ïa peit haduh ba kut ka video, ngan ring beit ba dang la leit hangtei ruh. U kulai ruh don shane. Hatei hatei imat dang rit bha kulai pat de. Naduh ba wan shane ïa ar tylli kulai nang ba wei set imat ki set sem. Te i tang ne wei. Nga la poi kham shajan kham shajan ngan leit beit hatei haduh mo. Ngan sa peit shatei sha liang ka diang ne sha liang ka mon ngan sa ïaid hi. Hynrei ngan pynbeit shuwa shatei beit. Jaka long ba kynjang bha, itynnad ruh itynnad bha pat. Ki briew shane ki lak phew jait ki don. Ka um ruh ka sawa bha hatei. Ka um. Tip phi in em dei tei don strai ka um. Jaka te kham itynnad thikna ruh ma ngam tip ra nano ka lynti ban hiar shatei ruh. Kham ngan wad lynti ba kham harum khyndiat. Ngan record biang ma. Ka jaka te nga la ïoh tang hangne hi kaba kham harum ba ka harum tam. Te shatei te ym don jaka shuh re. Te don kitei kiba ïarep ïariang sharum ruh imat dei u kwai ma. Ngam tip re peit shane. Pastor imat dei u kwai. Ngam tip shuh re. Dei uno mo te peit kitei ki um ruh hangtei da nga zoom ruh ka blur than da ngam lei lei. Ap ngan leh pynjrong ka camera kham shatei pynïoh ïa kane ka jingjylliew hangne ma. Peit kane sha liang ka mon kumba peit hangne. Long i bang bha. Ka long kumba ym sngew real shuh re ha pyrthei mo. Da peit bha shatei kein da peit bha kumba ka camera re. Da peit pynjrong hangne ba long kum kyrjai. Ap ngan extend haduh ba kut selfie stick. Peit hangto ki shna da jingkieng. Kam na shiliang shiliang hangto. Namba rit pat ma. Nga leit shane shiliang ka diang mynta. Shiliang ka diang jong nga. Ïa kali dei shatei ma. Leit shiliang ka diang jong nga ka jingtuid lynti namar dei por lyiur mynta da jingjur slap ruh dei. Ka daw lor ruh kham neh bha. Haduh mynta shane ruh ym ïoh sngi re dang ka jingdum beit. Ngan leit pyrshang leit beit shaduh tei liang ka mon. Ngan leit bha kam na tei ma. Ïa peit nga haduh ba kut. Na peit bha nangne na liang ka diang. Don lor re. Mar don ka ksai nangne ang te kheiñ beit kan ka swa kan mih beit nangne na liang ka diang mo te ba don ksai te ba lei. Ka mih beit ka haw haw nangne tharai. Te lor noh sharum. Ka view te ka best bha hynrei haduh mo. Nang nga te nga kwah pat ban leit na tei shiliang da ïoh. Nangne te nga la hun palat eh. Haduh kane nga ïa peit ban leit na tei shiliang da nga da kwah eh pat. Peit bha nga shatu ruh, shatei ruh, shiliang ka diang hi kane mo, imat don ka park, ma imat don bai rung, don entry fee. Te ngam treh ruh mo ban leit shatei. Te ta ka daw. Entry free namar nga da peit bha kein ka tei ka park ka long tang ban peit kai hi. Don ruh kaei kaei ruh, shu don tang tei soh kyrïet. Tei shong pyntuid. Te tang ita hi ar tylli. Peit bha ma phi nangne ruh. Te da hangtei khrong entry fee te ym sngewmyntoi re. Ym sngewpher re paralok. Da phi kwah ban leit phi lah ban ïoh ban leit ruh hangtei ruh. Ta kaba entry fee kumba ong, entry fee kumba ong nga. Mynta don hangne ar tylli kulai peit. Tei wei, tei wei jngai ha ma, oh, blur man. Jngai ba dei shatei jngai te une wei. Ba kham heh te dei une ma. Ba kham heh dei une imat ta pat dei, imat pat dei 101 bai rung. Te nga ngam treh, nga ngan mynta ma nga ïu ma. Namar shane na liang ka diang, ban bhar ka jaka ban peit imat te. Ban khein leit kham shatei sha liang ka mon ba kham itynnad lo. Jingbun briew te ni nai kren shuh. Kren beit da Khasi nga lei. Namar kren English ruh long broken English palat, ngam da nang English bha te sngewlehraiñ man. Wat nga kren bha ruh da ktien Khasi ruh. Ngan don ba beiñ ba kynnoh. Da kren lei ktien English lei. Pangop sha. Ne wei, wei. Ngam tip re ki paralok ba leit lang sha nga bad nga ruh ngam ïakynduh shuh. Ngam tip ki la mih ne em na kali ngi pynmih ne. Tang hangne hi ba kham jan te lo ruh. Lai nangne te la jngai shuh shatei. I khaiñ de i khaiñ bha hi. Te kane hi paralok nga pat mynta nga la hun ka mynsiem namar nga thrang pat. Nga ïoh na leit nangtei shiliang pat long kumno. Ngam tip ruh balei kim shna surok na tei shiliang. Ka don te ka don ka shnong shatei shiliang nga ïohi ka ma. Ngam lah pyni ruh pat phone. Ngam man tan zoom katba lah. Lem i shora. Tei ma ka shnong hangtei mar pdeng wei nga ring. Nang ba la jngai palat ngam tip ka shnong aïu tei ma. La jngai palat peit. Kato ka long 1X kam pat dei ruh ultra wide ngai. Te mynta ngan shift ultra wide. Kane ka dei ka view ultra wide. Te ibang. Tang kane. Rai ngan leit ring la ultra wide station ruh shaneng. Peit paralok ïa mynta lei te tang 5-6 meter ruh ym da i bha shuh re, la do sha la lo, lo lut shatei ruh. Te shane liang ka diang mynta la bha, ym ïohi shuh re kaei kaei ruh. Ym lei lei tang ba kawei ba sngewsih ba ki paralok jong nga lei kim kwah ban paw hangne kamera, te nga ngan ring beit tang kane ka jaka ban peit. Ngam tip ruh haduh shibit lei 1 baje 2 baje haduh katno mo ka jingbun jong ka lyoh. Tang ba pyni beit ïa phi. Mynta la don hangne kumba 12 shiteng. Tang mynne mynstep hi por ba nang shu wan hi ba kham clear kane jaka, hangne mynta lei ngam ïohi shuh kaei kaei ruh. Tang ba ngan ïathuh shuwa ïa phi ka jingkhluit hangne phin da i long ka suiñ bneng, phin da i ka jinglong long kumba ka da khriat mo, hynrei em. Wat nga ruh nga phong tang ka sopti poh hi mynta namar nga wan shane nga wan ryngkat bad sweater ba nga hap ban law pat namar ka jingkhluit. Mynta re ne u da wan lyer malu mala ruh ym da khriat than re. Da wan nang khuslai re ba phin da ong hana ba da khriat than han wanrah ki jaiñ ki nep. Ine jingbam mynta 3 tylli 20 beit. Kong. He. Kane ne jaka la jong ne. Kato pat shnong. Oh. Mynta. Peit. Shane kum kine lai tylli 20 shnong pat ngi dang 5 tyngka kawei. Ka jingrem hangne la palat mo, ngam tip re ki long kumno ba ïa jngai than ka jaka ne ba ki shim kabu ngam tip re. Tang ba ka long lai tylli 20 ka jingbam 5 tyngka kawei. Tang ngan la leit rung shane te ka entry fees ruh ngam pat siew. Ngam tip re kin leit bud ïa nga ne kumno. Ngan leit rung shane ngan peit ka jaka ruh ym don aïu aïu re, shu don tang te jaka skriat syntuid aïu. Tang kine hangne jaka peit kai tang bad katei jingkieng ma kyndit. Ngin ïa leit artat hangtei. Peit ka ïew ruh la design da u knup la. Funny man. Jingïeng ha lang funny bha la design lut da u knup peit. Ka ïew naduh natei shaduh shane. La design lut da u knup. Na jrong. Te hangne baroh dei napoh jong kane ka design knup dei ka dukan soda, dukan sha, dukan bam kai hangto. Ki la shna khnang hi mat. Ngan tip re kine ki trai jaka hangne ki ai da kawai ne kine nongdie ki shu. Ki dih ki trai ne ki pra kiba dei kiba ha ïing jong ki. Peit hangtei ruh ngan tip re ka dei hotel ne long hotel hi trai jaka dih sha, dukan dih sha. Te mynta pat nga don hangne shiliang ba long mar shiliang ka jaka parking. Te peit ka view ba itynnad sha. Te kane ka long sha baje na kawei pat ka liang mo. Mar shiliang na ka jaka ba mar shiliang to mynne step jaka mynne step. Te katkum ka jingthoh ba ong ka dei kane dei main view point. Te ngan hiar kham sharum. Ngan leit kham shatei. Te ka view te ni. Best ba palat. Hangto ruh ki briew ki ïaleit. Te ban ïoh sha kane ka jaka ka don ka jaka ban rung natei. To mynne step ka dei jaka ban rung dei free entry. Te hangne pat dei 20 tyngka uwei u briew uba la tam 10 snem shaneng lada ym bakla. Te long 20 tyngka uwei u briew each person. So see the crowd was everywhere. So let me tell you in English that before entering this place, this morning I show you it was for free entry, but for this is for those children below 10, they have to face the entry fees of 10 rupees, but those who are above 10, they have to pay 20 rupees each for just the view. But they have different price for video shooting and for taking photo. I mean, like those who take for sale, not like us for memories only. So let's have some view. As you can see, everywhere is cloudy. Everywhere is cloudy. Meghalaya meaning abode of cloud. Oh. So let me talk in my own language again, because my English is not very bad, and I was a bit tired because I was roaming everywhere today. So there was a place also downside there, see, but I don't know how to enter it. There was a place, I mean, like a step. Let me zoom in a bit so that you can see it. Yeah, look in the middle. There was a path there. Te mynta pat pynban da ka ktien Khasi la jong. Ktien Khasi la jong. Nga ïohsngew jingsawa jong ka wah ruh ba tuid. Te mynta ka long kawei kaba pynitynnad ïa ngi long ba shatrai jong tei ruh lum don ka shnong kumba phi la i. Te tei don ka um ruh te kynmaw phi. To na tei shiliang ka long ka wan ka um na tei na neng. Te ne shiliang nangne ruh wan ka um nangne shiliang. Te ka um ki ïakynduh hangtei. Ka ïatuid bad kane kaba i ngi sha khmat shatei ma. Te na phi peit hi hangne phin ïohi sha ka jingibang. Phin ïohi sha ka jingibang. Peit hangne ruh. Tang ne ki view shato shatei ruh mo ki ker kun. Ïa ka view, namba ki ong main point, namba ïa i pat kumjuh hi ka long. Peit lum, kumba phi la i. Katei ba ki briew ki ïa shong Ïa bam ja bad hangtai ruh don ki kulai. Don biang ki kulai sa ar tylli. Te kumba phi i mynne step ruh don kulai shatei ar tylli, shane ruh ar tylli ma.